Jot Shakira ba snet. Te hello paralok, kumno phi ïa long te, shate kumno ka long ka bniang, ka slap ne ka shit ne? Ha? Oh, ka shit te, te biang da la da long kumta. Te peit sa paralok shano i. Nalor ba nga don marwei, nalor ba kynjah, nalor ba dum sa ka bniang, ka bniang peit ka jingdum sew sew. La long thik kum i jingchiam jong ka den ai skar jong no re jong no. Te kumta paralok mo, te belie inu i don hangno dei namar ba la shah ai skar ha u pyrshah mynnin langno, peit na kata ka daw ba hap kobar te namar ba nalor ba ma la dur ïohi lei sa i dien ai skar jong u pyrshah te dang ma la spui dulok spui nga. Te kumta paralok mo. Kumba ong ki paralok ki parajor ki ba muid ha ki syrnsan social media ki ong sa shen pat te nga pat ym dei re spui sa shen namar phluid shi phluid nga dang hap bun ïa kynduh bad pisa ki paralok ki ba ju sngewtynnat ïa u ZRX. Te ngan ong sa ka ba bun sien bad mynta ka sngi nga don hangno ba ngan pynbna ïa kawei ka jingpynbna kata ka long ba na ka bynta kito ki paralok ki bad ki parajor lane kita ki para rowon ki ba ju ïa smat bun ïa rah ryngwiang shaniang shawah sharum shathie. Te kumta nga don hangno ba ngan pynbna ïa kawei ka jingpynbna ba kan sa don kawei ka jingkhwai khabam hapoh Mawryngkneng. Te kumta guys, bad ïa kano ka jingkhwai khabam kin sa pynlong ha ka 4 tarik u bnai ba hynñiew 2026. Te kumta guys, bad ka por ba kin pynsdang ïa kano ka jingkhwai khabam ka dei naduh ka por 9 shiteng mynstep bad kan kut ruh haduh 4 baje. Bad ka dor jong ka tiket jong kano ka jingkhwai khabam ka long tang 500 tyngka shi ryngwiang. Te kumta guys, bad ïa ka prize pat ngan sa pynbna shibit. Te ïa kano ka jingkhwai khabam la pynïaid da i Bah M Nongrum bad i Bah S Sohtun. Te paralok bad ka pung ruh ka don haduh san tylli spui bad baroh san tylli hui ka pung kin ai khwai. Te belie ki ai khwai baroh san tylli ka pung phi tip. Te dei namar ba ki nongpynkhwai ki pyrkhat na ka bynta ka den ong phui hui spui. Na kata ka daw ki ai bun khwai haduh san tylli ka pung namar ba kim kwah ba ka den ong phui ynda phi la poi ha pung ba phin shong khim ba phin ïa shong kham ngi iwei ïa iwei. Te kumta ki pynpyrkhat na ka bynta ka den ong phui ba kan long relax mo, relax kum ong ki phareng jai jai spui ktien Khasi. Te kumta paralok dei namar ba ki kwah ba ka den ong phui kan long relax jai jai shong kri kat ba mon shong khlem akor ruh long hui kri kri bher lem bher ruh long. Te dei na kata ka daw ki ai bun khwai baroh san tylli ka pung. Te kano ka pung ruh ngan ïathuh bad i trai jong kano ka pung i dei i Kong Moderis Mukhim. Te kumta paralok kumba nga la ong mynne mo, shi 500 tyngka shi ryngwiang. Te bad mynta ngan pynbna noh spui ïa ka prize jong kano ka jingïakhwai khabam, ka prize ka bun nyngkong phi tip katno? 5 lak paralok. Te sngewbang nem sngewbang re ne. Ka prize ka bun nyngkong ka dei 5 lak. Bad ka prize ka bu ar ka dei 1 lak, ka bu lai ka dei 1 lak, ka bu saw ka dei 1 lak, bad ka bu san ruh ka dei 1 lak, ka bu hynriew 30,000, ka bu hynñiew 10,000, bu phra 5,000, bu khyndai 5,000 bad bu 10 5,000. Te paralok ym sngewbang re. Bad ym dei re spui tang kata re ba ong bu kynkun ota ki prize. Ba ka dang don spui sa ka consolation prize. Ka bu haduh 20 tylli kin ai ïa phui mo. Kum ka ba, kum ka tang bu phin ïalait ka bai umphning lane ka bai tiket mo. Ka don haduh 20 tylli ka consolation prize. Ka bu 2,000 tyngka 20 tylli. Bad tu pat skip re spui ïa kane ka video ïa phui babe. Shisha hui. Bu ong ka bu shaden ne te kum bu ki ong te. Bime bime. Shisha spui. Te mynta sngap spui ngan pynbna sa kano ka bu ong ka bu dang sah shaden ka dei ka bime ka ïa kata ka bime. Ka bu nga kwah bun ïathuh noh phui mynta mo. Ha. Ha ka ktien shnong ong ïi ki ju ong ka lus ki drus. Phi tip nem tip re kata ka lus ki drus mo. Te ha baroh ki jylla pat ki ong ka lucky draw. Ka lucky draw kata ka dei ka jingïapynkhlaiñ noh sip mo. Bad ka dor jong kata ka lucky draw phi tip katno? Tang 250. Long thik kumbu li thit tracksuit na ïew 250 la ïoh. Ka prize pat. La tip. Te mynta ngan ïathuh na ka prize mo. Bad ka prize pat phi tip katno? Kawei ïa u khon shynrang, kawei ïa u khon kynthei, kawei ïa i lok. Bad kawei ñiah lahui. Bad ki ïa kita ki saw tylli phi kwah ban tip? Ha. Kita ki saw tylli ong, ngan ïathuh ïa phi mo. Namar ba ka prize ka long ba ki ai haduh saw tylli ka Alto K10 kaba dang brand new smash hak hak. Na kata ka daw ba nga ong kawei ïa u khon shynrang, kawei ïa i khon kynthei, kawei ïa ka lok, bad kawei ñiah lahui. Namar ba ïa kano ka lucky draw ki ai ka prize haduh saw tylli ka Alto K10 brand new. Kaba dang sei beit na poh showroom Maruti Suzuki hui. Bad lada phim kwah da ka kali saw tylli ruh, phi lah ban shim da ka pisa 15 lak. 15 lak. Te pyrkhat. Bang re. Bun da nga te phi da ïoh nga te phi dam pat don lok ruh nga thot lok na te phi ïoh khon noh nga arngut te. Kawei ïa u khon kynthei bad kawei ïa ka khon shynrang bad kawei ïa u lok te kawei ïa ka lok. La bang re. Te kumta paralok bad ka prize kaba ar pat ka long da ka Alto K10 brand new hui. Bad lada phim kwah da ka Alto K10 brand new ruh phi lah ban shim da ka pisa 3 lak. Bad ka prize kaba lai ka long da ka scooty. Bad ka scooty brand new hui ka, bad lada phim kwah da ka scooty brand new ruh phi lah ban shim da ka pisa 1 lak. Bad kaba saw ruh ka long kumta hui da ka scooty brand new hui. Bad lada phim kwah da i scooty brand new ruh shim da i pisa hui 1 lak. Bad ka pisa kaba san ruh ka long kumjuh hui. Kin ai da ka scooty brand new. Bad lada phim treh da i scooty ruh phi lah ban shim da i pisa 1 lak. Te tang kumta guys. Nga la sngew la sohkhrai bun bad ïa ino i mobile te tang kumta hui, bye bye. Ngin sa ïakynduh ha iwei pat i video bad mynta kano ka la kut mo. Te sa continue biang ban peit pat sa ïa i vlogs jong u ZRX iba shu ïa ruin malian kumtu kumno kumtu. Te tang kumta hui ino i dei i jingpynbna iba na ka bynta jong phi sia ki paralok rawan baroh khoit. Bad lada phi kwah ban ïaleit sa ïaleit ha kata ka 4 tarik u bnai ba hynñiew 2026 hapoh Mawryngkneng kin ai ïa kata ka jingkhwai bad, bad kan don ruh bad kata ka lucky draw kaba nga ong mynta. Te lada phi kwah sa ïaleit hapoh Mawryngkneng bad lada phim kwah te sa ïaleit pat ha iwei i por. Te tang kumta hui ino i dei i jingpynbna na ka bynta jong u ZRX. Te khublei shibun ïa phi sia baroh khoit ki nongkyrshan kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te tang ino i kyntien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Mwah. Te mynta pat vlog pra vlog. Peit em tau mut bang cia no. Vlog pra vlog ma bi ton ïa peit vlog pra vlog. Khui vlog nga vlog. Sngang. Sngang nga chu. Khlem na khih shuh mano mano. Te peit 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 leh vlog bi peit. Peit terkom leh vlog peit. Phet, phet, phet. Phet, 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 phet. Phet, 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 phet. Ei la. Oh, ler le. Tata pungan. Le no. Te guys, mynta hangno ngi ïa don baroh khoit kumno mut ban ïa shoot ïa iwei i funny video. Wat tu phiat. Pynoi. Pynoi ka dur hangno i wut. Ha ka lei skur ha ka bam kuwei. Bam kuwei ong. Te mynta hangno. Pynnu boss. Boss, shna ïang tau. Shna. Phi shna ïang tau. Shna. Shna ka skat bang leh Tarzan. Phi ma leh Tarzan cha khlaw da. Yes. Te to peit mynta la ïa khoreh ka ïa shna jingshna. Te hadien ba la diap kano te ïa kyrwit ka shoot rew khlaw shalom. Wan hangno. Wan sa. Te nga pynwi sa ïa black no. Black. Tepan. Black. Uno u dei u Black. U Black dok. U Black na ki Black jong ki soh. Ki ye. Sohpyndeng mo. Black na ki Black jong ki Sohpyndeng ba dang shna ïa u Ryntih. Bad kano ka munu eh. Ta. Pdiam hi thoi ko dos. Anui, anui. Na skat tau. Oh, long ai. Pdiam hi thoi. Long satu ka skat Shakira. Oh, Shakira. Ini ka skat Shakira. Ha, be, be, be. Wana eba, eba, eba. Shakira, Shakira. Tai pat kurba. Tang ar tylli. Pam na tai bha du. Dah nui ka ïew ka bu. Heh ba. Ka ïew ïa shna jingshna ka bu. Heh ba. Ban la long. Kum ka ïew huri hura. Ai jingkren kum ita i khynnah skul iba stad. Hei, wat leh myntoi. Ai jingkren sha ki paidbah kum ita i khynnah skul iba stad bad iba shemphang ha ka jingpule. Bos. Shad Shakira. Shad Shakira bos net. Shad Shakira bos. To pynkhih ka ini sa mlo mala. Urak channel ale urak. Thik nui pa i khynnah bo ba briew, ne ki bo ba briew tam ha dong. Yuan tit kuai. Pa ïa piat klong. Te guys, sa ïa pynui biang si sa shiphang. Sa ïa continue ïa kane ka vlogs hapoh khlaw, ynda la ïa don sha khlaw, ynda la dep khreh, ynda la dep ïa phong skat ki shisha baroh khoit, te ngan sa pynui biang. Une u dei ta u rak. Jat kala. Te mo. Sa ngan sa continue biang shibit ynda nga la poi ha khlaw. Te pynui shuwa sa ïa ibi to. Ibi nang shet shet to. Shet perleng to. Ka perleng shi da borit. Shet ïa bi. Chur. Chur ïa. Kube. Kube. Are kube. Te to guys. Sa ïa continue biang shibit. Bye bye. Ah, betul, weh. Ka skat bos pula aja. Bye bye. Te guys, mynta ngi la ïa lai sha khlaw. Te utai u dei utai u blackberry, utai uba phong chaiñ leh. Bad utai uwei u dei u yoyo. Utai uwei pat u dei u Gary, utai uba bye bye. Bye bye. Te utai uwei bos pat dang lei thut tyllai na khlaw. Chalo. Kawait hana tip kawait. Lada. Ah, kali. Kyndit i passenger, i khlem kyndit i driver. Driver te, professional driver. Ah, professional driver, du snem aïu phi la ïoh ïa i driving license? 2023. Ah. Ah, dei 23, 21, ah, 22. Te kumno ban drive pat, phi nang ne em? Ngan pyni. Da pyni. Ngan pyni. Pyni. Na ïoh kyndit i passenger. Ini dei i passenger iba da kait tam ban shong passenger na ki passenger. Iba da kait. Ini ïa kano ka rukom i da kait phim lah ban tip ini ïa shong passenger ong. Da phi i hangno ïa ini ba i shong passenger ba ju shong jan khamtam ki kynthai mo. Ini ba lulia ba ini.